Kumbang yoi baka festival cherry blossom jong gejala kala kering ke pynlong o hipum yaki pai ba kamtam yaki samla jong gejala Henry hagane ke video tengnya pai kindep syapang katendrai jong kene ke cherry blossom kabala pynlong ha gejala ke jungi Ningkong ya uding cherry blossom la syam ningkong hagari Japan bat Korea Bat yau ni ujading hakikitin Khasi jongi lakhwat da uding terkom. Bat yau ni uding na Japan lara sembai sya Amerika Henry ke jingya per jong uni uding kat kum ke jingya tu bat ke jing syam jong ki bawat kalong bahari Japan bat Amerika upu sentiu ha ubnai mach kat bahari Khasi jongi upu sentiu nadu katayo bakhadu u Oktober hadu u November Bat kani kala bandai na kajingya per jong kasun benang ka pynlong banya per ka por ban pu sentiu. Bat kari Japan ya sentiu cherry latip national flower jong ka Japan. Bat ya ka festival beningkong la ka cherry blossom beningkong la celebrate akari Japan hagasnam praspa khat ar daki emperor saga. Hakiri Japan kidon shibun ki jingmot ki balashim na uni uding. Na kata kadaw laong ba uni uding uyeng jingmut na kabra ka jing bat ka jing yam kumju ka jing itenat bat ka jing ele bat kat kum ka tradition jong ki Japan ki buram bha ya uni uding ta ki pynlong da ka festival hakasnam plus pa khat a kat ba ya ka national festival cherry blossom bandingkong pat la pynlong hapo Washington haka apunyo tere kumaj kat khandai pa khat a Bat hakane ka sngi la ai sngo baru dakari Japan lai hajal teli ki ding cherry ya ka Washington. Kane ka long rukum ka dak ka jingpun klan ya ka jingiadei parlok apdeng ka US bat Japan. Bat ka Japan ka don la ka jong ka jing perkhat ka ba pynlong ya ka cherry blossom. Henry hadin kane ka festival kala pur stat wat syaki weipan kiri jong ka perthai lagalong hado ba Amerika lane hakiri jong ka Europe kat hado mentai ki don bon bha kiri ke bala pynlong ye ka festival cherry blossom na luar ke Japan bat US saka Finland ke Italy ke Stockholm ke France Edinburgh Thailand Taiwan South Korea China Australia Osaka UK Denmark Brazil Sweden Netherlands Germany Spain Canada bat ke India Bat ha India ke Meghalaya ke deka wei ke bawal larake ya ke ne ke festival. Ya ke jing pynlong cherry blossom ke Japan. La syam bakadon ke jingmut bakadon ke jingiadei baka tradition jongki. Bat uni uding namar kata. Uyeng na ka benta ke jingmentoi jongki haka bakila pynlong ru ya u kum uta u national flowers ya sentiu cherry. Henry ka per ka jingmut jong kini ki wei ki ri lane kum ka India lane ka Meghalaya jongi ka ka jingmut haba pynlong ye ka festival hato ki don jingmut ne ki shuya bot tengnang nga tengamla ban sngutu shu ka ka jingmut haba pynlong ye ka festival cherry blossom ha Meghalaya la shu pendon buram yo uding klam da don ka no ka jingiadei bat ka jat benriun kumbalalong iyo ba ka ne ka kata hadu kata Haga jing shisha ka sorkar ka lay ban perkhat ya ka roy ka par ben ban ka kemen to ho tang ha kini ki rong phong chi sngi hoi ila ban ai ka mai ki nong shong shnong na mar ki yo bandi ban thiet bandi ya ki mar ki mata ki jongki ha ka ne ka festival na mar ba ki brio na bar ki wan Henry ka ne ka long tang ar sngi kat balai spa an reply sngi ha ka shisnam pat kala shuwai kala shukut klam don kam Haga jing shisha ka sorkar ka deban perkhat ya ka lawei jong ka jela omban perkhat tang arsi baga jela kan yo anang Henry ka basngusi na ka ne ka cherry blossom da idan jing mentoi dan jing paida ai ya ka jela namar ba kumbang yo ya ka senam ka baladap ru ngamtep kan no ka wanra ka jing yo anang ya ka sorkar hose I kumba ka shudau nong lenter na kata kadaw ki baro ngiyo ba ka jelahi kalangam syagi jong ka jingjat kat banang mi isngi parlok perkhat samapi hato ka ka jingmot ka jingiadei hapadang uding cherry blossom bat ka jat banriu jongi banya rakhe banya mane banya celebrate ya uding
ta so jubab hi ma phi